jong ngi. Te lada phi don Baibl bad phi, nga kwah ban ïa peit lang bad nga na Mathaios ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 41. Ïa peit lang bad nga na Mathaios ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 41. Ka jingïasyllok kaba nga kwah ban wanrah hangne ka dei shaphang ka jingïohthiah ha Gethsemane. Shaphang ka jingïohthiah ha Gethsemane. Ki don ki por ha ka jingim ka jong ngi, haba la wan ka jingsamthiah, haba la wan ka jingsamthiah, ngi ïohthiah haba ngi don ha ka klas kaba ngi shong. Haba la wan kane ka jingsamthiah, ngi ïohthiah ha ka shuki kaba ngi shong. Haba la wan kane ka jingsamthiah, ngi ïohthiah haba ngi shong ha nongkali. Haba la wan ka jingsamthiah, ha kano kano ka jaka kaba ngi don ha kata ka por, ngi ïohthiah. La ka long hapoh klas kaba ngi shong, la ka long ha ka shuki kaba ngi shong, ha ki jaka trei ki jong ngi, la ka long hapoh kali kaba ngi shong, ka wan ka jingsamthiah. Bad haba la samthiah, ngim tip shuh kaei kaba jia sawdong jong ka jingim ka jong phi. Kata ka dei kaei kaba ju long ha ka jingim ka jong ngi. Haba la wan ka jingsamthiah ha kano kano ka jaka kaba ngi don, ngim sngewthuh, ngim tip kaei kaba long, kaei kaba jia sawdong jong ka jingim ka jong ngi. Bad ynda ngi la khie ba thiah, ka pynkyndit ïa ka jingim ka jong ngi. Teng teng ngi ong, kumno kumne, kumno nga poi sha kane ka jaka, jia aïu kumne. Teng teng ka wan ka jingpynkyndit haba ngi khie na kata kaba ïohthiah. Teng teng wat ha ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi ruh, haba la wan ka jingïohthiah, haba la wan kane ka jingïohthiah kaba kynja mynsiem, ngim sngewthuh kaei kaba long, kaei kaba jia sawdong jong ka jingim ki jong ngi. Namar balei? Namar ba la wan kata ka jingsamthiah ha ka jingim ki jong ngi. Teng teng ngim ïohi shuh ïa ka jingtlot. Teng teng ngim ïohi shuh kaba buh ïa ngi hapdeng jong ka jingeh, kaba buh ïa ngi hapdeng jong ka jingmynsaw, kaba buh ïa ngi hapdeng shibun kiei kiei kaba ktah ïa ka jinglong mynsiem. Namar ba la wan kane ka jingsamthiah. Te namar kata kum ki bangeit, kum ki Khristan, ngi donkam ban khie na kaba ïohthiah. Bad ïa kiba ngin long kita kiba adkar ha ka jingim ka jong ngi. Bad haba ngi long kiba khie na kaba ïohthiah, bad haba ngi long kita kiba adkar, hangta kein ngin lah ban shakri kham bha na ka bynta ka kyrteng ka jong U Trai. Kaei kaba ka thong kaba ngi don ha ka jingim ka jong ngi, ngin lah ban leh kham bha na ka bynta ka kyrteng ka jong U Trai. Te namar kata, lada ngi peit na u Mathaios ka lynnong ba 26, ka dkhot kaba 41, hangne ngi ïohi ka jingïathuhkhana shaphang kaba U Jisu u leit ban duwai hapoh Gethsemane. Bad haba U Jisu u leit hangta hapoh Gethsemane, u leit ryngkat bad kine ki synran ki jong u. Kita ki dei u Petros, u Jakob bad u Ïoannis. U Jisu u ïalam ryngkat ïa kine ki lai ngut ban leit ha Gethsemane, ban leit ban duwai ryngkat bad U Jisu. Te haba U Jisu u la ïalam ïa kine ki lai ngut, u Petros, u Jakob bad u Ïoannis, bad ynda ki la poi ha kata ka jaka, U Jisu u la ong, to shong hangne katba nga dang leit ban duwai. Kita ki dei ki kyntien ki jong U Jisu u ong ïa kita ki synran ynda ki la poi ha kata ka jaka, to ïa shong hangne katba ngan da leit ban duwai. Te U Jisu u la buh ïa ki synran ha kata ka jaka, bad U Jisu u la leit ha kata ka jaka ban duwai, ban ïakren bad U Kpa uba ha bneng. Te katba U Jisu u nang don ha kata ka jaka ban duwai, ka mynsiem ka jong U Jisu ka don hapdeng ka jinglynga. Ka mynsiem ka jong U Jisu ka don hapdeng jong ka jingpisa. Ka jingïaleh kaba khraw, kaba wan, kata ka doh kaba ïaleh ïa ka jingim ka jong U Jisu. U Jisu u la duwai, u la dem pynlut ban duwai, ban kren bad U Kpa uba ha bneng. Te hadien jong kata ka jingduwai, ba U Jisu ha kata ka jingduwai ka jong u, u la duwai, "Ko Kpa jong nga, lada don lad, to ai ba kane ka khuri kan lait noh na nga. Pynban ym kumba nga mon ma nga, hynrei tang kumba me mon." Kata ka dei ka jingduwai, kata ka dei ka jingkyrpad, kata ka dei hapdeng jong ka jinglynga, ka jingpisa ka jong U Jisu. U Jisu u duwai, u kren ïa kane ka kyntien, "Ko Kpa jong nga, lada don lad, to ai ba kane ka khuri kan lait noh na nga. Pynban ym kumba nga mon ma nga, hynrei tang kumba me mon." Kita ki dei ki kyntien U Jisu u kren sha U Kpa uba ha bneng. Te hadien jong kata ka jingduwai, ynda U Jisu u la wan phai na kata ka jingduwai, u shem pynban ba kine ki synran ki jong u, u Petros, u Jakob bad u Ïoannis, ki don hapdeng ka jingïohthiah kaba la ngai. Kane ka la pynlyngngoh ïa U Jisu hadien ka jingwan ka jong u na kata ka jaka ban duwai. U shem ïa kine ki lai ki synran, u Petros, u Jakob bad u Ïoannis, ki don hapdeng ka jingïohthiah kaba la ngai. Te ha kata ka por, haba U Jisu u ïohi ïa kita ki lai ngut ki don hapdeng ka jingïohthiah kaba la ngai, U Jisu u la ong ïa u Petros, "Wa, phim lah ban ïa ap lem bad nga shipor? Wa, phim lah ban ïa ap lem bad nga shipor?" Kita ki dei ki kyntien ki jong U Jisu. U Jisu shuh shuh u ong ïa ki kyntien, "To sharai, to duwai ruh, ba phin ym leit shapoh ka jingpynshoi. Ka mynsiem shisha ka smat, hynrei ka doh ka tlot." Kata ka dei ka kyntien kaba U Jisu u kren, "To sharai, to duwai ruh, ba phin ym leit shapoh ka jingpynshoi. Ka mynsiem shisha ka smat, hynrei ka doh ka tlot." Kata ka dei ki kyntien kaba U Jisu u kren ïa kita ki lai ngut ki synran, haba u shem bad haba u ïohi ba ki don hapdeng ka jingïohthiah kaba la ngai. Te U Jisu u la ïeh ïa ki hangta. Te U Jisu ha kaba arsien u la leit ban duwai. Bad ynda u la wan phai na kata ka jingduwai, u la shem biang ba kita ki synran jong U Jisu ki don ha ka jingïohthiah. Ki ïohthiah, ki ïohthiah lyngngai. Ha kaba nyngkong ruh u shem ba ki ïohthiah, u la leit biang ban duwai. Ynda la wan na kata ka jaka ban duwai, u shem biang ïa ki ba kine ki synran jong U Jisu ki don hapdeng ka jingïohthiah. Te U Jisu u la ïehnoh biang ïa ki synran hangta bad u la leit biang. Kata ka dei kaba lai sien U Jisu u la leit ban duwai. Bad ha kata kaba lai sien ruh U Jisu u la kren ïa kita ki juk ki kyntien sha U Kpa uba ha bneng. Ko Kpa jong nga, lada don lad to ai ba kane ka khuri kan lait noh na nga. Ka jinglynga, ka jingpisa kaba ktah ha ka mynsiem ka jong U Jisu. U Jisu u kren ïa kita ki kyntien ba uto U Kpa uba ha bneng un weng noh ïa kata ka khuri, un weng noh ïa kita ki jingeh lane kita ki jingïaleh, ka jinglynga, ka jingpisa kaba wan ha ka mynsiem ka jong U Jisu. Hadien ka jingkren ka jong u, ha ka jingkren ka jong U Jisu bad U Kpa uba ha bneng, te U Jisu u la wan phai biang na kata ka jingduwai ka jong u. U shem biang ba kine ki synran ki jong U Jisu ki don hapdeng ka jingïohthiah kaba lyngngai. Kata ka dei ka sien kaba lai ba U Jisu u shem ba ki synran ki don ha jingïohthiah kaba lyngngai. Kaba nyngkong ruh u shem ha ka jingïohthiah, kaba ar ruh u shem ha ka jingïohthiah, bad ha ka sien kaba lai ruh u shem ba kita ki synran ki don ha ka jingïohthiah kaba lyngngai. Te ha kaba khatduh Jisu u ong kumno? To nang thiah mynta, to jahthait ruh, ha khmih ka por ka la jan. Te yn die noh ïa u Khun u briew ha ka kti kiba pop. Kata ka dei ka kyntien kaba khatduh ka jong u Jisu. Haba u i ba ki dang ïohthiah dang ngai, ka kyntien kaba khatduh u Jisu u ong, to nang thiah mynta, to nang jahthait, ha khmih ruh ka por ka la jan. Te yn die noh ïa u Khun u briew ha ka kti kiba pop. Te haba u Jisu u la kren ïa kita ki kyntien, te kita ki lyngdoh ki la wan, ki tymmen basan ki la wan, ki paidbah ki la wan, ki la wan ban kem ïa u Jisu, ban rah ïa u Jisu, ban bishar ïa u, bad ban sahnarphna ïa u Jisu. Bad ha kata ka por, haba kita ki lyngdoh, haba kita ki tymmen basan, haba ki paidbah ki la wan ban kem ïa u Jisu, bad ha kata ka por kine ki synran ki la ïoh, ki khie na kata ba thiah. Bad hangta ka la pynkyndit ïa ki jingim ki jong ki ban ïohi ïa uta u paidbah, ban ïohi ïa uta u paidbah paidsan uba wan ban kem ïa u Jisu. Te namar kata, na ka jingïathuhkhana ngan shim tang kawei ka mat. Te ka mat pdeng kaba u Jisu u ong, ka mynsiem shisha ka smat, hynrei ka doh ka tlot. Ka mynsiem shisha ka smat, hynrei ka doh ka tlot. Ka mut aïu kaba u Jisu haba u ong ïa kine ki kyntien? Ka mut aïu kaba u Jisu u kren haba u kren ïa kine ki kyntien? Ha kaba nyngkong eh, kine ki synran kim poi pyrkhat ba kita ki rangbah lyngdoh, ba kita ki tymmen basan, ba kita ki paidbah kin wan ban kem ïa u Jisu. Kata ka dei kaei kaei ka jingsngewthuh kaba don ha ka jingpyrkhat jong kita ki synran ka jong u Jisu, ba kim poi pyrkhat ba kita ki tymmen basan, ba kita ki lyngdoh, ba kita ki paidbah kin wan ban kem ïa u Jisu. Ki dang pyrkhat ba kata ka jingdon syndah ka jong ki bad u Jisu kan long beit kumba ju long barabor. Kim poi pyrkhat ba kita ki nongshun kin wan ban kem ïa u Jisu. Te kaei kaba jia haba ïadei bad ki jingim jong kine ki synran ki jong u Jisu? Shuwa ban kem ïa u Jisu, kine ki synran ki jong u Jisu ki la kular ba kin aiti lut ïa la ka jong ka jingim ka jong ki na ka bynta u Jisu. Shuwa ba u Jisu un shah kem, shuwa ba kita ki paidbah paidbhur kin wan ban kem ïa u Jisu, kine ki synran ki jong u Jisu ki la dep kular. Ki la dep kular ïa u Jisu ba kin aiti lut met bad mynsiem na ka bynta u Jisu. Phi tip u Petros u phla, u ong kumno? Lada ka dei ïa nga ban ïap ruh, ngan ym ïehnoh ïa me. Kata ka dei ka jingkular kaba u Petros u la kular ïa u Jisu. Ba kata ka jingaiti ka jong u, kata ka jingaiti lut met mynsiem ka jong u na ka bynta u Jisu. Hynrei hangne hapoh kper Gethsemane kam shym la long kumba kita ki synran ki kular. Kine ki synran kim lah ban ap, kim lah ban ïaishah, kim lah ban duwai ryngkat bad u Jisu. Ha kaba nyngkong ki kular ba kin ym ïehnoh ïa u Jisu, ki kular ba kin ïaineh bad u Jisu. Hynrei ha kaba khatduh, kine ki synran ka jong u Jisu kim don ka mynsiem jong ka jingïaishah. Kim lah ban duwai, kim lah ban ïadon ryngkat bad u Jisu. Ha jaka ba kin duwai, hynrei ki don pynban ha ka jingïohthiah. Ha jaka ba kin pynlut ka por ban ïa duwai ryngkat bad u Jisu, hynrei ki don pynban ha ka jingïohthiah. Ka jingïohthiah ka jong ki kam dei na ka daw ba la slem palat kata ka por ba u Jisu u leit ban duwai. Kam dei na ka daw namar ba ki la buaid ban dih ïa kata ka waiñ kaba la pynlong ïa ki ba kin ïohthiah. Ka dei ka jingkhuslai. Namar ka dei kata ka jingsngewsih kaba ki ïashem, ba ki ïakynduh ha ka jingim ka jong ki. Kata ka dei kaei kaei, ka jingpyrkhat, ka jingkhuslai kaba la ban ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki. Haba la pyrkhat ïa kita kiei kiei baroh, ka pynlong ïa kine ki synran ka jong U Jisu ba kin ïohthiah lyngngai ha ka jingim ka jong ki. Kim lah ban ïa ap ryngkat bad U Jisu. Kim lah ban ïa duwai ryngkat bad U Jisu. Ki don pynban ha kata ka jingïohthiah lyngngai ha ka jingim ka jong ki. Te kumjuh ruh ha ka jingim ka jong ngi, ka long kaba suk eh haduh katta katta ba ka jingim ka jong ngi ruh ba kan long kum ka jingim jong kita ki synran ka jong U Jisu. Ba ha ka jingim ka jong ngi don shibun kiei kiei kaba lah ban pynwit ïa ka jingmane ka jong ngi, kaba lah ban pynwit ïa ka jingshakri ka jong ngi, kaba lah ban pynwit ïa ka jingduwai ka jong ngi, kaba lah ban pynwit ïa ka thong, ïa ka jingthmu baroh kaba don ha ka jingim ka jong ngi, ka jingthmu kaba rhem, ka jingthmu kaba bha na ka bynta U Trai. Kumba kine ki synran ki ïakynduh ïa kata ka jingïaleh jong ka doh kaba wan ha ka jingim ka jong ki, kaba la pynlong ïa ki ba kin ïohthiah. Ka long kaba suk ruh ïa ka jingim ka jong ngi ba ngin ïakynduh ïa kaba ngin ïashem kum kine kiei kiei ha ka jingim ka jong ngi. Te namar kata haba ngin ïashem, haba ngin ïakynduh kum kine kiei kiei, ka pyntlot ka jingshakri ka jong ngi, ka pyntlot ka jingïaid shakhmat ka jong ngi, ka pyntlot ka jingmane ka jong ngi, ka pyntlot ka jingduwai ka jong ngi, ka pyntlot ïa kino kino ki jingthmu kiba rhem na ka bynta ka kyrteng ka jong U Trai. Te namar kata U Jisu u tip, U Jisu u tip, u sngewthuh ïa kine ki synran bad ïa ka jingkwah ka dohnud ka jong ki. Kine ki synran ka jong U Jisu ki kwah ban leh ïa kaba bha tam eh. Ki kwah ban ïadon ryngkat ban duwai bad U Jisu. Namar ka jingtlot jong ka doh ka la pynlong ïa ki ba kin ïohthiah lyngngai. U Jisu u sngewthuh ïa ka dohnud ka jong ki, u sngewthuh ïa ka jingduna kaba don ha ka jingim ka jong ki, u sngewthuh ba ki kwah ban ïashim bynta ha ka jingduwai ryngkat bad U Jisu. Hynrei namar jong ka jingtlot jong ka doh ka la pynlong ïa kine ki synran ka jong U Jisu ba kin don ha ka jingïohthiah kaba lyngngai. Te namar kata U Jisu ruh u la ïaleh ba kata ka jingïaleh jong ka doh ha ka jingim ka jong u. Hynrei U Jisu u la jop ïa kata ka jingïaleh baroh kaba wan ha ka jingim ka jong u. Te ka mut ha kane ka por, shuwa ïa kaba ngan pynkut, lada ngi kwah ban pynkhie im ïa ka jinglong Khristan kaba pynsngewbha eh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi, lada ngi kwah ban pynkhie im ïa ka jinglong Khristan kaba pynsngewbha eh ïa U Blei, phi dei ban pyndonkam da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Phi donkam ban pyndonkam da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ban lait na ka jingkwah jong ka doh baroh, ban lait na ka jingïaleh jong ka doh, ban lait na ki bor jong Soitan, ban lait na ki bor jong ka pyrthei. Ngi donkam da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Lada ngi phai na ka ktien ka jong U Blei, Galatia ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 16, kaba 17, ka ong kumno: To ïaid da U Mynsiem, te kumta phin ym pyndep ïa ka jingkwah jong ka doh. Ka dei ka kyntien kaba ai mynsiem. To ïaid da U Mynsiem, te kumta phin ym pyndep ïa ka jingkwah jong ka doh. Lada ngi ïaid da U Mynsiem, hangta kein ngin ym ïoh ban pyndep ïa ka jingkwah jong ka doh. Balei ka jingtlot ka wan? Balei ka jingphai dien ka wan? Balei ka jinglong basniew ka jop ïa ka jingim ka jong ngi? Balei ba u Soitan u jop ïa ka jingim ka jong ngi? Namar ba ngim ailad ba U Mynsiem un pynïaid ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ngim ailad ba ka jingim ka jong ngi, ba ka jingshakri ka jong ngi, ha kiei kiei baroh ba ngi leh, ba U Mynsiem un pynïaid ïa ka jingim ka jong ngi. Te namar kata, ka jingkyntu kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ka long, lada ngi kwah ban pynkhie im ïa ka jingim Khristan kaba shisha, ka jingim Khristan kaba pynsngewbha eh ïa U Blei, ka jingim ka jong ngi kynthei bad shynrang samla baroh, ngi donkam ban ïaid da U Mynsiem ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngi ïaid da U Mynsiem, ngin jop ïa ka jingeh baroh kaba wan ha ka jingim ka jong ngi. Wat nym long kum kine ki synran ka jong u Jisu kiba don hapdeng ka jingïohthiah langai haduh ba kim sngewthuh kaei kaba jia sawdong jong ka jingim ka jong ki. Ka jingim jong ngi ruh kam dei ban long kumta. Haba ngi don ha ka jingïohthiah langai ngim sngewthuh kaei kaba jia, kaei kaba long sawdong jong ka jingim ka jong ngi. Te namar kata lada ngi ïaid da u Mynsiem ngin ïohi, ngin tip kaei kaba jia sawdong jong ka jingim ka jong ngi. Te namar kata kane ka long kaei kaei kaba donkam ïa ngi ba ka jingim ka jong ngi ba ngi dei ban ïaid da u Mynsiem. Haba ngi ïaid da u Mynsiem ka jingjop kan wan, ba ka jingïaleh kiba khraw kano kano ruh ngin jop ïa kata ka jingïaleh kaba wan ha ka jingim ka jong ngi. Te ha kane ka por, don em kiba kwah ba u Mynsiem un pynïaid ïa ka jingim ka jong phi, ba u Mynsiem un ïalam ïa ka jingim ka jong phi kaba man la ka sngi? Lada ngi ïaid da u Mynsiem ka jingshakri ka jong ngi kan long da kumwei pat. Ka jingai ka jong ngi kan long da kumwei pat. Ka jingrwai ka jong ngi, ka jingïalap ka jong ngi, ka jingkyrpad ka jong ngi, ka ïaid ka ïeng ka jong ngi, ka jingpyrkhat ka jong ngi, jingmut jingpyrkhat, nadong shadong, naduh khlieh haduh kjat, kan long da kumwei. Ka jingkylla kaba khraw kan wan ha ka jingim jong ngi lada ngi ailad u Mynsiem un synshar, un pynïaid ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Te ngan pynkut noh hangne, nga khot ïa ki praise team sa shisien ngin ïa rwai ïa ka jingrwai ba 74. Hadien jong ka jingrwai ngin ïa buh lang ha ka jingrwai. Ba ngin ïa kyrpad sha U Blei, ngin shim ïa ka kabu, ngin shim ïa ka lad kaba U Blei un pynthymmai, un pynkylla, un ai bor ïa ka jingim ka jong ngi, un ai ïa uta u Mynsiem, u Mynsiem ban pynjop ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ka jingïaleh baroh kaba ktah ïa ka jingim ka jong ngi. Kane ka jingrwai kaba kren shaphang u ktah ïa nga. Lada ïa ka jingim ka jong ngi la ban khia da shibun kiei kiei, lada ka pop ka la pynlehraiñ ïa ngi, ai ba ka kti ka jong U Trai kan ktah ïa ka jingim ka jong ngi. Lada U Trai u ktah, ka jingim ka jong ngi kan ym long shuh ka jingim kaba mynshuwa. Ka jingim ka jong ngi kan long ka jingim kaba thymmai. Phi kwah ne em ban long ka briew ba thymmai? Phi kwah ne em ban long u briew ba thymmai? Lada phi kwah ban long u briew, ka briew ba thymmai, ai lad ïa u Mynsiem un ktah ïa ka jingim ka jong phi. To ngin ïeng lang, ngin ïa rwai ka jingrwai ba 74. Katba phi dang ïeng ban rwai ha kane ka por, lehse mynta phi kynmaw na ki khun, duwai na ki khun jong phi. Ha kane ka por lehse phi pyrkhat ka bynta ïalade. Don kaei kaei kaba phim shym la pynsngewbha ïa U Blei. Kane ka por, kane ka por ba phi khlaw pynlait noh, lait noh kiei kiei ki jong bymman ki suk. Ngim lah ban shakri ha ka rap ka jingim jong ngi. Ha kajuh ka por ngim mane ïa U Blei, ha kajuh ka por ngim mane ïa u Soitan. Ngim lah ban shakri ïa u ha ka rap ka jingim ka jong ngi. Lada phi kwah ban wan ka jingkylla, ngi donkam ïa ka jingktah ka jong U Trai. U Trai u ïoh ban ktah, jingkmen kan wan ha ka jingim jong phi. Jingsuk kan wan ha ka jingim jong phi, ka jingpynlait mynsiem kan wan. Ngi ïalam wir teng teng ha ka jingim ka jong ngi. Shano ngan leit, shano ngan phai, kaei ka future ka jong nga? Ngi ïalam wir. Hynrei U Trai u ktah, u pynjai jai ïa ka jingim jong phi. Ka jingsuk ka wan na ka mynsiem ka jong phi. Ka jingpynlait mynsiem ka wan. U Trai u ïoh ban ktah ïa ka jingim ka jong phi.